for this Menteri Ketenat Kakwat Kakhia ke Sorkar Jelai kong Ampareen Lyngdoh mata ke sengi ila Pynpaw ya ke Jingsngewkhia halor ke Jingkiew ke Jingpang Bampong ha Meghalaya. Habaya keren ha ke Limpung jong ke Medical Health Camp and Awareness Talk bala penlong da ke RH Hospital ha St. Jerome High Secondary School ha Nong Minsong ikong Ampareen Lyngdoh ila ong baka Sorkar kelala ban penduna ke Jingklat jong ki keme ki bakakun ha ke jela ke Jingkiew ha ki por bala lej. Kala kedauru baka Sorkar kanyate lok bat kisnat Shakri Shimet hakaliang Kakwat Kakhia ban ai Jing Sumaria ki briu bun gut ki briu ki le shimenta bat ki la yo ru ki dawai de shin na ka benta ki Jing Shitom ba pher ya ibahek ba impact bangila ban empanel ya kani ke institute nang ba kinong song jong kani kathan ke jongi kinyo ya kum kini ki machine bat kum kini ki chaka ai sumar ki ba mangi baro nin ha lek shajngai bha bat karam bha kata kabai dawai na gamta kabai sumar bujungi